kubor na kaslem jong unong san hima. Kasorit bernihat jong katain riboy Meghalaya kalayo ya kakardan kaba kamper pat kaba pela hakarihi baro kawe lesi baro pilaya tip ya kata kamdai satya ka khubor kaba skutenan namar bagani ke jaka kalayo banra ya kanam kaba ningkong haka jing jabo tam jong kala baro kawe kari hausnam arhajar arpulai kat kum ka kaipot Kepala Penmi Dhaka Center for Research on Energy and Clean Air. Kajingyo nam jong goberni hat kum katakan jaka kabadap dakala air ba jabo tam lesi kala ban deiru na kajingdon jong bun teliki karkhana penmi tedem hapo kibadon marjan bat kisnong kitau jong kipat ba na jaka jong ke Meghalaya Industrial Development Center ya kabada tip ke Export Promotion Industrial Park Bernihan. Kumpan syat ho kendian, bon sin ki baik ba kathan Bernihan, iju ut junam, bat kande, kala biru hakilat pathai kubor, halor ka jingmi jongka tedem, neki karkhana, kabala pendik, bat penjenjar shikat day ki baik ba nong song snow. Kamtam, ikena puli jong ke school, Don Bosco Higher Secondary School kibala kempang ru na kata jing penmi tedem jabo jong ki karkhana hausnam ubaladem habayo banyak keren bat katokat ningut kipat ba nang songsnong ke Bernihan kila penpau ke jing sokhya ka bajur halor ke jing jabo jong kale air ka bakta sikat dei ya ka kot ka khia jong ki henroi de jing pembanse ki haban mi ban trei ban kta ban penyat ialah ki kam ki jam ban sa ya ka yeng ka sem kita kinong song snong kila kenok ru baka jing jabo jong kala air ha ka tiga than ka dei ni ka jing don bun palat jong ki karkhana penmi tedem ha ka bakiliat ho ru wat ki yeng ki sem kila dap ta ki phngit pum wat tang hadin kat to kat ni kenta baladep ban penku kila ya ho ru wat ki jingthong jingtap kum kwai bat ki wei di ki yap bat ki tlor no klem pat dai por namar ke jing sneu jong ki phunget pum ki baher na ki tai ki karkhana halor ke ni ka benta na kal yang ki dong song snong ki la bu ke jing kerpat badru ke jing kentu se ke sarkar jela bakan le na ka benta ban wanra ya ke jing kela ban penbhapat ya ke le air ha ka te ka than Daga basim kia bat kemi benia bagi karkhana kiba don ha ketika tan ki hap ban bot renti bat yat kat kum kindon ang ban nempen jabo ya air bat ya maryang ki saudong saukun